Greetings to you in the name of Lord Jesus Christ. Ngi ai khublei pat ïa phi sa shisien ha ka kyrteng U Trai Jisu Khrist. Today we want to talk about a very important question. Bad ha kane ka sngi ba mynta ngin peit ïa ka bynta kaba donkam tam. Is it okay for a member of the body of Christ to be gifted and still be fruitless? Hato ka biang ïa u bangeit ha ka met ka jong U Jisu Khrist ba un don ïa ka jingai ka jong U Mynsiem hynrei um don pat ïa u soh? On one hand, it may be possible. Ha kawei ka liang i kumba ka biang, ka long kaba lah. But is it safe? Is it okay? Hynrei ka jingkylli ka long hato ka shngaiñ kata? Before we talk about this particular question, Hashwa ba ngin ïakren ïa kane ka jingkylli kaba donkam. Or before we seek the answer of this question, Hashwa ba ngin ïoh ïa ka jubab halor kane ka jingkylli. Let us look a little bit on what are the gifts of the Holy Spirit and what is the fruit of the Holy Spirit. To ngin ïa phai ngin ïa peit khyndiat kiei kita ki jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid bad kiei uta u soh jong U Mynsiem. We are not going to talk in detail about the gifts or the fruit. Ngin ym kren, ngin ym batai bniah ha kaba ïadei bad ki jingai lane bad u soh. But we will see some important points regarding these. Hynrei ngin peit katto katne ki bynta kiba donkam ha kaba ïadei bad kane pat. So first of all, let's talk about what are the gifts of the Holy Spirit. Ha kaba nyngkong to ngin ïa phai ngin ïa peit kiei kita ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. The gifts of the Holy Spirit are special abilities given to the followers of Christ. Ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid ki dei kita ki jingpynlah kiba kyrpang keiñ kiba la sam sha ki nongbud ki jong U Khrist. To accomplish things which we are not able to do in our physical or natural strength. Ban pyndep, ban pynlah noh ïa ngi ba ngin lah ban pyndep ïa ka kam kaba ngim lah ban pyndep da ka bor ka jong ngi hi. And these are given as per the will and desire of the Holy Spirit. Bad la sam ïa kine keiñ katkum kata ka mon kaba dei biang ka jong U Mynsiem Bakhuid. We read about this in 1 Corinthians chapter 12, verse 11. Bad ngi pule kata ka shithi ba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 12 dkhot ba 11. So gifts are special abilities given by the Spirit to whomever He chooses to do so. Ba kita ki jingai ki dei ki jingsam kiba kyrpang ki jong U Mynsiem Bakhuid ïa kita kiba u la jied bad u mon. Now, what is the purpose of these gifts? Te mynta kiei ka jingthmu ba la sam ïa kine ki jingai? We read about the gifts in Ephesians chapter 4. Ngi pule ïa kita ki jingai na ka shithi sha ki nong Ephesos lynnong ba 4. Romans chapter 12. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 12. 1 Corinthians 12. Ka shithi ba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 12. And 1 Corinthians chapter 14. Bad ka shithi sha Korinth ka lynnong kaba 14. All these gifts put together, what is the purpose of giving these gifts to the members of the body of Christ? Bad baroh kine ki jingai kiba ngi pule keiñ, kaei ka jingthmu ba la sam ïa kine ki jingai sha ki nongbud ki jong U Khrist? Number one purpose is given in 1 Corinthians 12:7. Ha kaba nyngkong eh ka dei keiñ na ka shithi kaba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 12 dkhot ba 7. These gifts are given for common good for the body of Christ. Ba la sam ïa kine ki jingai na ka bynta ban pynmyntoi ïa ka met ka jong U Khrist. The second purpose is given in 1 Corinthians 14:12. Bad kaba ar pat ngi ïohi ha ka shithi ba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 14 dkhot ba 12. These gifts are given for the edification of the church. Ba la sam ïa kine ki jingai na ka bynta ban tei ïa ka balang. Okay, so what are the gifts? They are the special abilities given by the Holy Spirit. Te kiei kita ki jingai? Ki dei keiñ ki jingpynlah kiba kynja Blei ba la sam da U Mynsiem Bakhuid. What is the purpose? For common good and for the edification of the church. Halor kano ka jingthmu? Na ka bynta ban pynmyntoi ka balang bad ban tei ïa ka balang. Now let's talk about the fruit of the Holy Spirit. To ngin ïa peit mynta shaphang u soh jong U Mynsiem. We read in Galatians chapter 5, verse 22 about the fruit of the Spirit. Ngi pule na ka shithi sha nong Galatia ka lynnong kaba 5 dkhot ba 22 shaphang u soh jong U Mynsiem. It says the fruit of the Spirit is love. La ong hangto ba u soh jong U Mynsiem u dei ka jingïeit. I want to stop there. Ngan ym kut tang hata. Generally, it is believed that the fruit has nine parts. Ka jingsngewthuh paidbah ka long ba ïa une u soh keiñ u don haduh kumba khyndai tylli ki symbok. But what I find is that fruit is one, and that is love. Ha kaei kaba nga shem ka long u soh u dei tang uwei, bad kata long ka jingïeit. And remaining eight things mentioned there are the expressions of love. Bad kita ki phra tylli pat keiñ ki dei ki jingbatai shaphang ka jingïeit lane kum ki symbok jong kata ka jingïeit. Or in other words, these are the outcomes of love. Lane kawei ka kyntien ngi lah ban ong ki dei keiñ ki jingmih na kata ka jingïeit. We read in Romans chapter 5 that the love of God has been poured out into our hearts through the Holy Spirit. Ngi pule ka shithi sha nong Rom lynnong ba 5 ka ong ba ïa ka jingïeit ka jong U Blei la theh ïar noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid. It is the same love with which God has loved us. Ka dei kajuh ka jingïeit kaba U Blei u la ïeit ïa ngi. And the Bible says God is love. Bad ka Baibl ka ïathuh ka ong ba U Blei u long ka jingïeit. So the fruit of the Spirit is the essence of God Himself. Bad u soh jong ka jingïeit, u soh jong u Mynsiem u dei ka jingïeit ka jong U Blei hi. And what is the purpose of this fruit in the life of a believer? Kaei ka jingthmu ba la jong une u soh ha ka jingim jong u bangeit pat? According to John chapter 15, verse 8, Katkum ka shithi, katkum ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 15 dkhot ba 8. The purpose of this fruit or the purpose of love is to bring glory to the Father. Ka jingthmu jong une u soh lane ka jingthmu jong kata ka jingïeit ka dei kein ban pyndon burom ïa U Blei. Is to glorify God. Ban pyndon burom ïa U Blei. Now let's quickly see why do we say that these eight parts are the expressions of love. Te ngin ïa peit kaei kein ka jingthmu ba kita ki phra tylli pat ki dei kein ka jingpynpaw noh ïa kata ka jingïeit. This is explained in 1 Corinthians chapter 13. Ïa kane kein la ïathuh ha ka shithi banyngkong shi Korinth ka lynnong kaba 13. So we will see these two portions parallel to each other. Ngin peit ïa kine ki ar tylli ki bynta kein kiba ïa long marpyrshah iwei ïa iwei. In Galatians 5, we read, "After love, joy is mentioned." I have kept Galatians chapter 5 and 1 Corinthians chapter 13 parallel to each other. Te ngin ïa peit kein, ngin ïa nujor ha kaba ïadei na ka shithi sha ki Galatia bad na ka shithi sha ki Korinth, kumno ki ïa mir lang kine ar tylli. After love, Galatians 5 talks about joy. Na ka shithi sha Galatia ka lynnong ba 5 ka kren shaphang kata ka jingkmen. And in 1 Corinthians 13, we read like this. Bad na ka shithi sha ki Korinth, kaba nyngkong Korinth lynnong ba 13 ngi pule kumne pat. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. Ka jingïeit kam kmen ha ka jingbymhok, hynrei ka ïakmen lem bad ka jingshisha. When you have love, Haba phi don ïa ka jingïeit, you are full of joy. Ka pynshlei ïa phi da ka jingkmen. Joy for what? Ka kmen namar da kaei? Joy over the truth. Ban kmen halor ka jingshisha. That I have found the truth. Ba nga la shem ïa ka jingshisha. And 1 Corinthians says, the love rejoices with the truth. Bad hangta kein ka ïathuh ba ka ïakmen lem bad ka jingshisha. Galatians 5 talks about peace. Ka shithi sha ka Galatia lynnong ba 5 ka kren shaphang ka jingsuk. And then in 1 Corinthians we read that the love keeps no record of wrongdoings. Bad ka shithi sha Korinth pat ka ong ba kam tharai sniew, kaba mut kam bat nud sah ïa ka jingleh bakla jong kiwei. If I am full of God's love, Lada la pyndap shisha ha nga da ka jingïeit Blei. If something wrong is done to me, Lada la don mano mano ba leh bakla ïa nga. The love forces me to keep no record of that wrongdoing. Kata ka jingïeit kein ka pynlong ba ngan ym bat nud sah ïa kita kiba leh sniew pyrshah ïa nga. This is how peace is enlarged. This is how peace is spread. Kata kein ka dei ka jingïeit kein kaba mih noh na ngi. The next trait is patience. Sa kawei pat ka bynta ka dei ka jingshah slem. And in 1 Corinthians we read, "Love is patient." Bad ngi pule na ka shithi sha Korinth ka ïathuh ka ong ba ka jingïeit ka ïaishah slem. It bears all things. Ka ïaishah ïa kiei kiei baroh. Galatians, the next trait we read is kindness. Bad ngi pule na ka shithi Galatia ka ïathuh pat ïa kata ka jingleh sbun. 1 Corinthians we read, "Love is kind." Bad na ka shithi sha ki nong Korinth ka ïathuh kumta ba ka jingïeit ka leh sbun. Galatians 5, the next trait is goodness. Na Galatia ngi pule biang lynnong ba 5 ka ïathuh ba ka jingïeit ka dei ka jingbha. In 1 Corinthians 13 we read, "Love does not boast about anything." Bad ngi pule pat na ka shithi sha Korinth ka long ba ka jingïeit kam pynsarong ïa lade, kam ju pynmeng. It is not proud at all. Kam ju pynmeng satia ïa lade. This is how goodness is spread by love. Kata kein ka dei ka jingmih jong ka jingbha na kata ka jingtrei jong ka jingïeit. In Galatians 5 we read that the next trait is faithfulness. Galatia lynnong ba 5 ngi pule biang ba kata ka jingïeit kein ka dei ka jingïaineh. And in 1 Corinthians 13 we read that love believes all things. Bad ngi pule na ka shithi sha Korinth ka long ba ka jingïeit ka ïaishah slem ïa kiei kiei baroh, ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. It always protects. Ka kyrmen ïa kiei kiei baroh. It always trusts. Ka shaniah ïa kiei kiei baroh. It always hopes. Ka kyrmen ïa kiei kiei baroh. And it always preserves. Bad ka jingïeit kan ym duh noh. And love never fails. Kan ym duh noh lano lano ruh. This talks about the faithfulness of love. Kane kein ka ïathuh shaphang kata ka jinglong jong ka jingïeit. The love is so faithful that it never fails in any situation. Ka jingïeit kaba ïaineh kaban ym duh noh lano lano ruh. In Galatians, next trait is gentleness. Ngi pule biang na ka shithi sha Galatia ka ïathuh shaphang kata ka jingjemnud. And in 1 Corinthians 13 we read, "Love does not dishonor others." Bad ngi pule pat na ka shithi sha Korinth ka ong ba kata ka jingïeit kam ju leh khlem akor. It talks about the gentleness of the love of God in us. Ka kren ïa kata ka jingjemnud jong ka jingïeit Blei ha ka jingim jong ngi. The last trait in Galatians 5:23. Bad ka bynta kaba khadduh na shithi sha Galatia. It says self-control. Ka ïathuh shaphang kata ka bor halor lade. And in 1 Corinthians we read that love does not envy and it does not easily get angered. Ngi pule kata pat na ka shithi sha Korinth ka ïathuh ba ka jingïeit kam ju pihuiñ lane kam shait ban khih bitar. That when we look at the parallels of this Galatians 5 and 1 Corinthians 13, Haba ngi peit ïa ka jingïaid lang jong kine baroh ar na ka shithi sha Galatia bad na ka shithi sha ki nong Korinth, we find that the fruit of the Spirit is one, and that is love. Ngi shem kein ba u soh jong u Mynsiem u dei ka jingïeit. And it is expressed in many ways. Bad la batai lane la pyni pat ha ki dur kiba pher bapher. Now, these are not the only expressions of love, but the major ones. Kine kim dei tang kine kein kita ki jingpynpaw shaphang ka jingïeit, hynrei nga ong ïa phi ki dei kiba kongsan pat. Now, before we answer the question that we raised in the beginning, we need to answer some more questions. Hashwa ba ngin jubab ïa ka jingkylli kaba ngi la kylli naduh ba sdang, ngi kwah ban ai shuh shuh ïa phi ka jingkylli. Now, my question is this. Ka jingkylli jong nga ka long kane. Why has Paul inserted chapter 13 between chapter 12 and 14? Balei u Paul kan u bsut, u bsut ïa kane ka lynnong kaba 13 hapdeng jong ka lynnong kaba 12 bad kaba 14? 1 Corinthians 12 talks about gifts. Ka shithi ba nyngkong Korinth lynnong ba 12 ka kren shaphang ki jingai. And 1 Corinthians 14 continues to talk about gifts. Bad ka lynnong kaba 14 ruh ka bteng ban kren shaphang ki jingai. But there in the middle, 1 Corinthians 13 talks about love. Hynrei hapdeng jong kata ka lynnong kaba 13 u Paul u kren shaphang ka jingïeit. It tells me that the gifts of the Holy Spirit must be centered on the fruit of the Holy Spirit. Ka pyni hangne kein ba u soh jong u Mynsiem u dei ban don hapdeng kine ki jingai ki jong u Mynsiem. If the gifts of the Holy Spirit are not centered on the fruit of the Holy Spirit, it benefits nothing. Bad lada u soh jong u Mynsiem um ïoh ïa ka jaka kaba pdeng ha ka jingai ki jong u Mynsiem, ka mut ba kan ym pynmyntoi ei ei ruh em. Paul clarifies about this in the beginning of 1 Corinthians 13. Bad u Paul u batai shai ïa kata ha kaba sdang ïa ka jingthoh ka jong u ha ka lynnong kaba 13 jong ka shithi ba nyngkong Korinth. It says from verse 1, "If I speak in the tongues of men or of angels, Ka ong kumne naduh kaba sdang hi, la nga kren da ki thylliej ki briew bad ki angel, but do not have love, haba ngam don ka jingïeit, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Nga la jia long kum ka wiang rnong basawa ne kum ka shakuriaw. If I have the gift of prophecy and can fathom all the mysteries and all the knowledge, Bad lada nga don ka jingïathuhlypa bad ka jingshemphang ïa ka jingmaïan baroh bad ïa ka jingtip baroh, and if I have a faith that can move the mountains, bad la nga don ruh ïa ka jingngeit baroh kat ban pynkynriah noh ïa ki lum bah, but do not have love, I am nothing. Haba ngam don ka jingïeit ngam long ei ei ruh em. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, Bad la nga sam ïa kiei kiei baroh kat kiba nga don ki jong nga ban bsa ïa kiba duk, bad la nga aiti la ka met ban thang ha kaba ngam don ka jingïeit, ngam myntoi ei ei ruh em. But do not have love, then I gain nothing. And now, in other words, Paul is saying this. Ha kiwei ki kyntien u Paul u ong kumne. If I move in the gifts of the Spirit, Lada nga ïaid ha kata ka jingtrei ka jong ka jingai u Mynsiem Bakhuid, like prophecy, faith, and all these things, kum ka jingïathuhlypa, ki jingai kiba kyrpang nangta bad kiwei kiwei de, but I don't move in the fruit of the Spirit, or if I don't center it on the fruit of the Spirit, hynrei lada ngam pynshong pdeng pat ïa lade kein ha ka jingpynmih ïa u soh jong u Mynsiem, it gains nothing. Ka mut kam pynmyntoi ei ei ruh em. I am nothing. Ngam long ei ei ruh em. This is why we said we need to find the answer for the question. Dei na kane daw nga ong ïa phi ba ngin shem ïa ka jubab ha kane ka jingkylli. Is it okay to be gifted and yet be fruitless? Hato ka long kaba dei mo ban long kiba don ïa ki jingai u Mynsiem hynrei ki bym don pat ïa u soh? Paul explains further in 1 Corinthians chapter 13, verse 8. U Paul u batai shuh shuh ha ka shithi ba nyngkong Korinth lynnong ba 13 dkhot ba 8. Paul says, where there are prophecies, they will cease. U Paul u ong ba ki jingïathuhlypa kin sa kut noh. Where there are tongues, they will be stilled. Bad ki thylliej ruh kin sa wai noh. Where there is knowledge, it will pass away. Bad lada don ka jingtip kata ruh kan sa dam noh. Why it will pass away? Balei kan sa leit noh? Why these gifts will stop existing? Balei kine ki jingai kin sa kut noh? Because the gifts of the Spirit are given to be utilized here on this earth. Namar ba la sam khnang ïa kine ki jingai ban pyntreikam hangne ha pyrthei hi. When we enter into the eternal life with God, These gifts will not be required anymore. Haba ngin rung pat sha kata ka jingim bymjukut bad U Blei, ngin ym donkam shuh ïa kine ki jingai. And that's why Paul continues to say, when the perfect one will be revealed, all of these things matter nothing. Te u Paul u batai shuh ong ba haba kata kaba janai ka la paw, kine kiei kiei baroh ki long ki bym larkam, ki bym donkam shuh. And in the last verse of this chapter, verse 13, Bad ha ka dkhot kaba khatduh jong ka lynnong kaba 13. Paul says, now these three remain. U ong ba kine kein lai ki ïaisah. And these three are faith, hope, and love. Bad kata ka long ka jingngeit, ka jingkyrmen, bad ka jingïeit. But the greatest of these is love. Hynrei kaba kham khraw na kine ka dei ka jingïeit. In a way, Paul is saying that the fruit of the Spirit is greater than the gifts of the Spirit. Phi, ka mut hangne u Paul u ong ba u soh jong u Mynsiem u kham khraw kein ban ïa ki jingai ki jong u Mynsiem. Why is Paul stressing so much on the fruit and not on the gifts? Balei ba u Paul u da ban khia haduh katta katta ha kaba ïadei bad u soh, ym ïa ki jingai? On one hand, when he says gifts are important for the body of Christ, Ha kawei ka liang hooid u ong ba ki jingai ki long kiba donkam namar ka met ka jong u Khrist. On the other hand, he says they benefit nothing if they are not centered or not operated in the fruit of the Spirit. Hynrei ha kawei pat ka liang u ong ba kin ym pynmyntoi ei lada kine ki jingai kim treikam, lada kim pynshong pdeng ha u soh jong u Mynsiem. When Jesus comes back to take us, Haba u Jisu un sa wan ban shaw pat ïa ngi, the gifts will cease to exist. Ki jingai baroh kin sa kut noh. To be more specific, Ban kham shai shuh shuh, when we enter into eternity with Christ, haba ngin rung sha kata ka bymjukut bad u Khrist, the gifts will cease to exist. Bad ngin sa ïohi kein ba la pynkut noh ïa ki jingai. Even the hope will cease to exist. Wat kane ka jingkyrmen ruh kan poi kaba kut jong ka. Because now we are looking for the blessed hope. Namar haduh mynta hi ngi ap ïa kata ka jingkyrmen kaba im. And the hope, blessed hope, is for Christ to come back and take us. Bad ka jingkyrmen kaba im jong ngi ka long ba u Khrist un wan ban shaw noh ïa ngi. So when we enter into eternity with Christ, Haba kata kan jia ba ngin sa rung noh sha bymjukut bad u Khrist, our hope will be fulfilled. Te la pyndep noh ïa kata ka jingkyrmen jong ngi. It will stop to exist. Te ka la kut noh hangta hi. You know what? Even faith will stop to exist. Phi tip, wat ka jingngeit hi ruh kan kut noh. Because when you are in eternity with the Lord, you will not need faith to trust on Him. Namar ba haba ngi la don ha kata ka bymjukut bad u Trai, ngin ym donkam shuh ïa kata ka jingngeit ba ngin shaniah ha u. Because you are already there with Him. Namar ngi la don ha syndah jong u. But there is only one thing which is going to last forever in eternity. Hynrei kawei kein kaban sah shaduh ki bymjukut ki bymjukut. And that is the love of God. Kata ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. And that is the love of God. Kata dei ka jingïeit ka jong U Blei. And that is the fruit of the Holy Spirit. Bad kata kein u dei u soh jong u Mynsiem. Now another question is this. Sa kawei ka jingkylli nga ong kumne. Why today we see so much stress or so much focus given to the gifts of the Spirit and not on the fruit of the Spirit? Balei kein kaba ngi ïohi mynta ba kiba bun hi ki kham pynleit jingmut sha ki jingai ki jong u Mynsiem, ym sha u soh jong u Mynsiem? I think the primary reason is this. Nga tharai ka daw ba ka dei kane. Gifts are not in our control. Namar ba ki jingai kim don kein ha ka jingsynshar ka jong ngi. What do I mean by that? Nga mut ban ong kumno ïa kata. I can't ask for specific gifts or any amount of gifts from the Holy Spirit. Nga lah lehse ban pan ïa kino kino ki jingai na u Mynsiem Bakhuid. It is given by the Holy Spirit according to His grace. La sam da u Mynsiem Bakhuid katkum kata ka jingaiei ka jong u hi. On the other hand, the fruit is developed in a person that follows Christ. Hynrei ha kawei pat ka liang ngi ïohi kein ba u soh u dei uba la pynmih hi da uta u nongbud ïa u Jisu Khrist. In John chapter 15, we read this. Ngi pule ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15 kumne. Jesus said, "I am the vine and you are the branches." Jisu u ong, nga nga dei u dieng soh waiñ, phi phi long ki tnat. And in verse 4 he says, "No branch can bear fruit by itself." Bad ha dkhot kaba 4 u ong ba ka tnat kam lah ban sei soh da lade hi. It must remain in the vine. Ka donkam ban ïaineh ha u dieng soh waiñ. "Neither can you bear fruit unless you remain in me." Phin ym lah ban sei soh da lade hi lymda phi ïaineh ha nga. And verse 8 says, "This is to my Father's glory that you bear much fruit." Bad dkhot ba 8 ka ong ba kane ka dei ka mon ka jong u Kpa jong nga ba phin sei soh shibun. "By this you will prove that you are my disciples." Namar da kane kein yn ithuh ïa phi ba phi dei ki synran ki jong nga. Now, some people believe that Jesus is talking about winning souls here. Phi don ki briew kiba sngewthuh ba u Jisu u kren shaphang kata ka jingjop mynsiem hangne. But I don't think he's talking about winning souls. Ngam tharai ba u kren shaphang kata ka jingjop mynsiem. He's talking about bearing the fruit of the Spirit. Hynrei u kren shaphang kata ka jingsei, ka jingpynmih noh ïa ki soh ba kan jop mynsiem. He's talking about bearing love as the fruit, as the result, as the outcome outcome of the fellowship with Christ. Nga ngeit u kren kein ïa kata ka jingpynmih noh kein ïa kata ka jingïeit kaba long u soh jong u Mynsiem ha kaba ngi pynmih ha ka jingim jong ngi. Because in verse 8 it says, "By this you will prove that you are my disciples." Namar dkhot ba 8 ka kren shai ba da kane kein yn ithuh ba phi long ki synran ki jong nga. The same thing he said in chapter 13 when he said, "I give you a new commandment." Bad kajuh kaba u kren ha ka lynnong kaba 13 kaba u ong, nga ai ïa phi ïa ka hukum kaba thymmai. That you love one another as I have loved you. Ba phin ïa ïeit paralok hi kumba nga la ïeit ïa phi. By this, people will know you are my disciples. Bad da kane kein yn ithuh ïa phi ba phi long ki synran ki jong nga. You see, what's the reason why most of the modern ministers, they focus on the gift much and less on the fruit? Phi ngi i kaei ka daw kein ba kiba bun ki shakri ki jong U Blei ha kine ki sngi ba mynta ki kham pynleit jingmut kham bun shaphang ki jingai ban ïa shaphang ki soh u Mynsiem. Because the fruit will cause you to hide in the identity of Christ. Namar ba haba ngi kren shaphang u soh, ka pynlong kein ba ngin rieh noh ïa lade kein hapoh ka jingithuh ïa u Jisu Khrist. The more you bear fruit, Katba phi dang sei soh, the more you express love, kata kein phi dang pynpaw ïa ka jingïeit, the more Christ will be visible from you. Bad u Khrist un nang paw shuh shuh ha ka jingim jong ngi. I will decrease and Christ will increase. Ba yn nang pynrit shuh shuh ïa nga, hynrei yn nang pynkhraw ïa u Khrist. I will not be a hero in my ministry. Ngan ym long kein uta uba pawnam ha ka jingshakri jong nga. It is God who will be glorified. Hynrei ka dei ïa U Blei ban pyndonburom. And I will do what God is asking me to do. Bad ngan leh ïa kata kaba U Blei u phah ïa nga ban leh. On the other hand, Ha kawei pat ka liang, what happens when a person operates in gifts? Kaei kaba jia haba u briew u ïaid ha ki jingtrei jong u Mynsiem? It is true that God is glorified when the gifts are operating. Da shisha kein haba kita ki jingai ki jong u Mynsiem ki treikam, la pyndonburom ïa U Blei. But the problem arises when that operation is not centered on the fruit of the Spirit, that is love. Hynrei ka jingeh ka long haba kata ka jingtrei jong kita ki jingai ki jong u Mynsiem kam shong pat ha ka nongrim jong ka jingïeit. There are high chances that people will start becoming heroes in their ministry when they operate in gifts. Bad ka long shisha ka jingriam kaba khraw kein ba kita ki briew kin sa pawnam, pynpawnam ïa lade ha ka jingshakri. They will be in limelight and Christ will be hidden. Oh, kin sa long ma ki ha khmat eh, hynrei ïa u Khrist kan shadien. I will increase and Christ will decrease. Bad ngan sa man khraw ma nga, bad un sa man rit u Khrist. This is what we see in the life of Balaam in the Old Testament. Ngi ïohi ïa kata ka dur ha u Balaam jong ka Testament kaba rim. He used his gift for personal gain. U pyndonkam ïa kita ki jingai na ka bynta ka jingmyntoi ïa lade. He took money to curse Israel. U shim pisa bad u tim ïa ki khun Israel. But God turned it away and turned it into a blessing. Hynrei U Blei u pynkylla ïa kata sha ka jingkyrkhu. But we know that his evil advice destroyed Israelites. Hynrei kita ki buit bymman jong u kein ki la pynjot ïa ki Israel. And that is why he is condemned in the New Testament. Bad dei na kata la pynrem ïa u ha ka Testament kaba thymmai. We see this thing happening in the life of Samson. Ngi ïohi ïa kata ruh ha ka jingim ka jong u Samson. You see, Samson was gifted with extraordinary physical strength. Ngi ïohi kein kumno ba u Samson u don ïa kata ka bor kaba khraw bha. But he did not operate on the fruit. Hynrei u khlem pyntreikam pat ïa kata ha ka nongrim jong u soh. He lacked love in his life. Um don ïa ka jingïeit ïa ka jingim jong u. Love for God and love for his people. Ka jingïeit ïa U Blei bad ka jingïeit ïa la u paidlang. And that is why he used his gift for his physical pleasure by impressing women in his life. Bad ngi ïohi ba u pyndonkam bakla ïa kine ki jingai kein ha kaba tang ban ïoh ïa ka jingshem sngewbha na ki briew bad na kiba bun ki kynthei ha kata ka por. This is what we see in the life of Solomon. Ngi ïohi ruh ïa kata ha ka jingim ka jong u Solomon. He was a gifted man. U dei u briew ba don ïa ki jingai. But he was not centered on love for God and love for his people. Hynrei um shym la pynshong pdeng ïa kata ka jingai jong u ha u soh lane ha ka jingïeit ïa ki briew. And he used his gifts of wisdom to establish an empire which was extraordinary empire of that time. Bad u pyndonkam ïa kata ka jingstad kein ban tei ïa ka hima ka jong u kaba long kein ka hima kaba don nam bha ha ki por jong u. And we read at the end that his heart was turned away from God. Bad ngi pule ha kaba kut kein ba la pynphai noh ïa ka dohnud jong u na U Blei. This is exactly the warning Paul gives us in 1 Timothy chapter 6 verse 5. Ka dei kane kein ka jingmaham kaba u Paul u ai, ka jingmaham ngi pule na ka shithi kaba nyngkong Timothy ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 5. He says that for some people, godliness has become a mean of financial gain. U ong kein don shisha kein kiba pyndonkam ïa kita ki jingai kum kata ka lad ban kamai spah. But he specifically says to those people who turn away from true instructions and true teachings of Christ. Bad u kren pyrshah kein ïa kita ki briew kein kiba phai dien noh na kita ki jinghikai kiba janai ki jong U Khrist. Those who have turned away from godly teaching. Kita kiba la phai dien noh na ki jinghikai ba riewblei. And if you see, the essence of the teaching of the Lord is love itself. Ba ngi ïohi kein ïa kata ka dur kaba katkum ka jinghikai ka jong U Trai ka dei ka jingïeit. And this is what we see in most of the modern preachers. Bad ïa kata kaba ngi ïohi kiba bun ki nongïalap. Many are using the gifts of the Spirit to earn followership. Ba bun kiba donkam kein ïa kita ki jingai ka jong U Mynsiem ban ïoh shibun kita ki nongbud jong ki. Many are using the gifts of the Holy Spirit to accumulate mass wealth for themselves. Don kiwei pat ki nongïalap kein kiba pyndonkam kita ki jingai jong U Mynsiem tang kum ka lynti ban lum spah ïa lade. Sometimes it looks like they are the heroes of modern ministry. Oh, teng teng ngi ïohi sha kum kita ki riewkhraw jong kane ka por ba mynta. And it looks like they are not operating in the fruit of the Spirit. Bad i kumba pat kim shym ïaid katkum kata ka jingtrei jong u soh jong U Mynsiem. It is somehow scary to read what Matthew writes in chapter 25. Phi, ka long kaba i triem shisha ba ngi pule ka jingthoh ka jong Mathaios ha ka lynnong kaba 25. He says about Jesus that when King will come, he will separate people into two groups. Ka ïathuh kein shaphang uta u Syiem haba un sa wan, un sa pynïakhlad ïa ki briew ha ki ar bynta. One side goats and the other side sheep. Shi bynta ki blang bad shi bynta ki langbrot. And to the goats he will say certain specific things, and to the sheep he will say certain specific things. Bad ïa ki langbrot un sa ong ka kyntien kaba donkam ïa ki, bad ïa ki langbrot pat un sa kren ei ei ïa kaba donkam ïa ki. And if you look at what Jesus is telling these two groups, Bad lada phi peit ïa kaei kaba u Jisu u kren ïa kine ki ar kynhun, I can summarize like this. Nga kwah ban, nga ïohi ka long kumne. He will say to the sheep, Un sa ong ïa kita ki langbrot. In summary, he will say, "You have operated into the fruit of the Spirit." Un sa ong kein ba phi la ïaid ha kata ka jingtrei jong u soh jong U Mynsiem. You have moved, you have operated in the love of God. Phi la ïaid bad phi la trei ha kata ka jingïeit ka jong U Blei. Because when I was hungry, you fed me. Namar haba nga thngan phi bsa ïa nga. I was naked, you clothed me. Haba nga long lyngkhuid phi la tap ïa nga. I was sick, you came and you came to ask me how I was doing. Bad haba nga pang phi wan jngoh, phi wan peit ïa nga, phi long, phi sumar sukher ïa nga. Because whatever you did to the little ones of mine, you did it to me. Namar haba phi leh ïano ïano kiba rit na pdeng jong phi, phi leh ïa nga. And to the goats, he will say, "You did not operate in the fruit of the Spirit." Bad ïa ki blang un sa ong pat, phim shym la ïaid ha u soh jong U Mynsiem. You had everything. Phi dohnud kiei kiei baroh. But you did not center it on the love of God. Hynrei phim shym la pynshong pdeng kein ha kata ka jingïeit ka jong U Blei. You saw hungry and you did not feed them. Phi ïohi ïa kiba thngan phim bsa ïa ki. You saw naked, you did not clothe them. Phi ïohi ïa kiba lyngkhuid hynrei phim shym la tap jaiñ ïa ki. You saw people in trouble, you did not go to ask them how they were doing. Phi la ïohi ki briew kiba don ha ka jingeh hynrei phim leit kylli ïa ki kein ban phikir lem ïa ki. At the end of this portion, it says, "These will go into eternal life, and the people like goats will go into eternal punishment." Bad ha kaba kut ngi ïohi kein ba u ong, kine ki langbrot kin sa leit sha kata ka jingim bymjukut, hynrei kine ki blang pat kin leit sha kata ka jingpynshitom kaba bymjukut. Even more scary is to talk about the ministers of the gospel, how Jesus explains about them in Matthew chapter 7. Bad kaba sngewtriem ruh ka long haba ngi kren shaphang kita ki shakri ki jong U Trai, ngi ïohi kumno ba u Jisu u ïathuh ïa ki ha ka Gospel Mathaios lynnong ba 7. Matthew chapter 7, verse 15 onwards, Jesus says, "Watch out for false prophets." Ha ka Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 7, dkhot ba 15 ter ter, u Jisu u ong kumno, u ong ba, to sumar bha na kita ki nongïathuhlypa ba lamler. They come in the sheep clothing, but they are wolves. Ki wan kein ha ki dur jong ki langbrot hynrei ki dei ki suri. And in verse 16 he says, "By their fruit you will recognize them." Bad u ong ruh, da na ki soh jong ki phin ithuh ïa ki. Verse 20 again, he emphasizes, "By their fruit you will recognize them." Dkhot ba 20 u ong biang kein, na ki soh jong ki phin ithuh ïa ki. Not by their gifts, but by their fruit you will recognize them. Ym na ki jingai, hynrei na ki soh phin ithuh ïa ki. My dear people, Kiba ïeit ki jong nga. If you focus too much on the gifts, Lada phi pynleit jingmut than eh halor ki jingai. You will not be able to recognize if a wolf comes in your midst. Te phin ym lah kein ban pynïapher lada don ki suri kiba wan hapdeng jong phi. Because Jesus said, Namar u Jisu u ong, if you want to recognize a wolf, Lada phi kwah ban ithuh ïa uto u suri, look at the fruit. Peit na ki soh. Are they operating in the love of God? Hato ki trei ne em ha kata ka jingïeit ka jong U Blei? Because in verse 21 he says, Namar ha ka dkhot ba 21 u ong. Matthew 7:21. Mathaios 7:21. Everybody who calls me Lord, Lord will not enter into the kingdom of heaven. Ym baroh kita kiba ong A Trai, A Trai kiban ïoh leit sha ka hima ka jong U Blei. Only those who do the will of my Father. Hynrei tang kita kein kiba leh ka mon Kpa jong nga. Verse 22 emphasizes more on this. Ka dkhot kaba 22 ka ïathuh bniah bha ha kaba ïadei bad kata. Jesus says, Jisu u ong, on that day, ha kata ka sngi, many will come. Shibun kin sa wan. And they will say this, Kin sa ong, Lord, Trai, did we not prophesy in your name? Hato ngim shym la ïathuhlypa ha ka kyrteng jong me? Did we not drive out demons in your name? Hato ngim shym la beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng jong me? Did we not perform miracles in your name? Hato ngim shym la leh kam bah ha ka kyrteng jong me? In other words, Ha kiwei pat ki kyntien, they will say, kin ong, did we not operate in the gifts of the Holy Spirit? Hato ngim shym la ïaid ha kata ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid? But Jesus will say to them, I never knew you. Hynrei U Jisu un sa jubab ïa kiba, ngam ju ithuh ïa phi. Go away from me, you evildoers. Khie leit noh na nga phi ki nongtrei bymman. Why? Balei? Because they never operated in the fruit of the Spirit. Namar kim shym la ïaid, kim shym la trei kein ha ka nongrim jong u soh jong ka jingïeit. Which tells me they never abide in their vine, that is Jesus Christ. Kaba mut hi ba kim shym la ïaineh kein ha uta u dieng soh waiñ uba long U Jisu Khrist. Now someone might argue and say, well, this is written about the false teachers, false prophets. Te don napdeng jong phi ban kylli, haei ka la thoh ïa kita ki nongïathuhlypa ba lamler, ki nonghikai ba lamler. But my question is this. Hynrei ka jingkylli jong nga ka long kane. What makes a good teacher a bad teacher? Kaei kein kaba pynkylla noh ïa u nonghikai uba bha sha u nonghikai uba bakla? How can a good minister become a wrong minister, a bad minister? Kumno kein uta u shakri uba bha u kylla long noh u shakri uba bymman? Let's go to First Timothy and see how Paul explains this there. To ngin pule na ka shithi ka jong Timothi kumno u Paul u batai ïa kata. First Timothy chapter 6 and verse 3 to 6. Ka shithi ba nyngkong Timothi ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 3 haduh kaba 6. It says, if anyone teaches otherwise, Ka ong kumne, lada uno uno ruh u hikai da kumwei, and does not agree to the sound instructions of our Lord Jesus Christ, bad um kohnguh ïa ki ktien ba janai jong U Jisu Khrist uba Trai jong ngi, and to the godly teaching. Bad ïa kata ka jinghikai kaba katkum ka jingriewblei. These three things can turn a good teacher into a bad teacher. Kine ki lai tylli kiei kiei kin lah ban pynkylla ïa uta u nonghikai uba bha sha u nonghikai uba pynbakla. Anybody teaches otherwise than what apostles have taught, Kino kino kiba hikai pyrshah ïa kata kaba ki apostol ki la hikai, or they are not in the line with the teachings of the apostles. Lane ki bym long kein katkum kata ka jinghikai kaba ki apostol ki la hikai. I'm talking about the apostles of the New Testament. Nga kren ïa kita ki apostol jong ka Testament kaba thymmai. Second category, Bad sa ka jylli kaba ar pat. If someone's teaching does not align with the sound instructions of Lord Jesus Christ, Lada don mano mano ba hikai ïa kita ki jinghikai kein ki bym ïadei bad ki jinghikai kiba U Jisu u la hikai. And the third category is their teaching does not align with the godly teaching. Bad ka jylli kaba lai ka long ba kino kino kiba hikai kein ïa kata ka jinghikai kaba lait na ka ktien ka jong U Blei. What will happen to such people? Kaei kaban jia ïa kita ki briew? Verse 5, at the end it says, they will start turning their gifts into financial gain. Ka dkhot kaba 5 ka ïathuh kein ba kin pynkylla noh ïa kita ki jingai, ban pyntreikam ïa kita ki jingai, ban pynmyntoi ïa lade. In other words, they will start using their gifts for their personal gain. Kin pyntreikam ïa kita ki jingai ban pynmyntoi ïa lade. Why? Balei? Because they have moved away from the sound doctrines of the word. Namar ba ki la kynriah noh na kata ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. And if you see, the basis of all the sound doctrines is love. Balei phi peit ïa ka nongrim jong kita ki jinghikai kiba janai baroh ka shong kein ha ka jingïeit. That is why, my dear people, Na kata ka daw ko ki baieit ki jong U Blei. At the end, I want to stress on this one particular thing. Ha kaba kut nga kwah ban pynphai sha kane kawei. Don't run after those people who express or who operate only in gifts. Ngan ai kum ka jingmaham ïa phi ban ong ba wat bud la wat beh keiñ ïa kita ki briew kiba ka jingshakri jong ki ka paw bha tang ha ki jingai. Also look for the fruit in their life. Hynrei nga kwah ban ong peit ruh keiñ ïa u soh ha ka jingim jong ki. Because there is a danger in doing that. Namar ka don ka jingmynsaw lada phi leh kumta. People, those who run only after the gifts, Ki briew kiba shu beh nadien ki jingai. They are easily deceived. Da kaba suk bha yn shukor ïa ki. Because they focus only on the gift. Namar ba ki pynleit jingmut beit tang shaphang ki jingai. And not on love, which is the fruit of the Holy Spirit. Ym keiñ sha ka jingïeit kaba long u soh jong u Mynsiem. And we have read in Matthew chapter 7 and chapter 25. Ngi la pule na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 7 bad ka lynnong kaba 25. And that people, those who only focus on the gifts and not on the fruit, they have been told some very dangerous statements. Ki briew keiñ kiba shu pynleit jingmut tang shaphang ki jingai, ym shaphang u soh Mynsiem, ka don ka jingkren kaba long shyrkhei bha na bynta jong ki. Why is it dangerous to run after the gifts and not focus on the fruit? Balei nga ong ïa phi ba ka long kaba shyrkhei keiñ ba ngin beh ïa ki jingai hynrei ngi khlem pynleit jingmut pat ïa u soh jong u Mynsiem? Because the Bible says in the end days, deception will continue to increase. Namar ka Bible ka ong ba ha ki sngi kiba khatduh ka jingshukor kan man roi shibun. False teachers, false messiahs will continue to rise. Ki nonghikai kiba lamler, Khrist lamler kin sa mih shibun. And they will perform miracles and deceive many people. Kine keiñ kin sa leh kam bah bad kin shukor ïa kiba bun ki briew. But if you look deep down in their lives, in their hearts, you will find they do not operate on the fruit of the Holy Spirit, which is love. Hynrei lada phi peit pat ha kaba jylliew kata ka dohnud ka jingshakri ka jong ki, kim shym ïaid keiñ ha kata ka nongrim jong u soh uba long ka jingïeit. They don't have the love of God in them. Kim don ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ki. They don't have the love for the people in them. Kim don ïa ka jingïeit ïa ki briew ha ki. The only love they have in them is the love for the worldly stuff and the love for their personal gain. Ka jingïeit kaba ki don ka long beit ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei bad ïa kiei kiei kiba dei ïa lade. This is how they will deceive many people. Bad da kumta keiñ kin shukor ïa kiba bun. My dear people, we need the gifts of the Holy Spirit. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, ngi donkam shisha ïa ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. As long as we are on this earth, we need the gifts of the Holy Spirit. Katba ngi dang don hangne ha pyrthei ngi donkam shisha ïa ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. But we also have to make sure that those gifts are centered on the fruit of the Holy Spirit. Hynrei ngi donkam ban pynthikna keiñ ba ïa kita ki jingai baroh la pynshong pdeng ïa ki ha u soh jong U Mynsiem. The reason to receive gifts is the fruit. Ka daw ba ngi pdiang ïa ki jingai ka dei namar u soh. And the purpose of operating in gifts is also the fruit. Bad ka jingthmu ba ngin pyntreikam ïa kita ki jingai ruh ka dei keiñ halor jong u soh hi. Let me say it like this. Shah ba ngan ong kumne pat. We receive the gifts because of the love of God. Ngi pdiang ïa ki jingai namar ka jingïeit ka jong U Blei. And we operate in the gifts because of the love of people. Bad ngi trei ha kata ki jingai namar u soh jong U Mynsiem. This is why I said, Namar kane nga ong. Or in other words, this is the answer to the question. Lane kane ka dei ka jubab ïa kata ka jingkylli. The question that we raised in the beginning. Ka jingkylli kaba ngi la kylli naduh kaba sdang. It is possible to be gifted and yet fruitless. Hato ka long kaba dei mo ban long kiba don ïa ki jingai hynrei ki bym don ïa u soh pat. But it is not okay to be like this. Hynrei kam biang ban long kumta. It is dangerous to operate only in the gifts and not in the fruit, which is love. Ka long kaba mynsaw ba ngin shu trei ha ki jingai hynrei ngim don pat ïa ki soh kiba long ka jingïeit. It is my prayer that our eyes will open to this important message. Ka dei ka jingduwai jong nga ba yn plie noh ïa ki khmat jong ngi sha kane ka khubor kaba kongsan bha. So that we'll focus on the love of God more than ever before. Khnang ba ngin pynleit jingmut kham bun sha ka ktien ka jong U Blei ban ïa kaba ngi long mynshuwa. Let us pray. To ngin ïa duwai. Father, we want to thank you for this time. Ngi ainguh ïa me ko Trai namar kane ka por. We thank you for your everlasting love. Ngi ainguh namar kata ka jingïeit bymjukut ka jong me. Thank you for your agape love. Ngi ainguh namar kata ka jingïeit Blei. Lord, this love just surpasses our understanding. Kata ka jingïeit keiñ kaba palat ïa ka jingshemphang jong ngi. Your love is the center of your message. Ka jingïeit jong me kaba long ka pdeng jong kane ka khubor jong me. Your love is the center of the Bible. Ka jingïeit jong me kaba long ka pdeng jong ka ktien ka jong me. Your love is the reason for your arrival on this earth. Ka jingïeit keiñ kaba pynlong ba men wan sha pyrthei. Your love is the reason that's why you have given the gifts to us. Ka jingïeit keiñ kaba pynlong ba men sam ïa ki jingai sha ngi. And your love is the reason, is the center for the operating of the gifts. Bad kata ka jingïeit keiñ kaba pynlong keiñ ba ngin pyntreikam ïa kine ki jingai. It is your love that is causing your son to come back and take us away from here. Bad ka dei ka jingïeit ka jong me ruh Trai kaba pynlong keiñ ba U Trai un sa wan pat ban shaw noh ïa ngi nangne. At the same time, we also understand, Lord, if your love is missing, deception will arise. Bad ngi sngewthuh ruh Trai lada ngi duh noh ïa kane ka jingïeit, ka jingshukor kan sa lap ïa ngi. Father, we pray that you help us to understand your love even more. Trai ngi duwai ba men ïarap ba ngin sngewthuh kham bha ïa ka jingïeit ka jong me. And help your people to center your gifts on the fruit of the Spirit, which is love. Ba men ïarap ïa ki briew jong me ko Trai ba kin shong pdeng ïa ki jingai jong ki ha u soh jong u Mynsiem. So that we will decrease and you will increase. Khnang ba ïa ngi yn pynman rit bad ïa me yn pynman khraw. And you will be glorified. Bad yn pynburom ïa me. In Jesus' name we pray. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Amen.